Advance Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Syaban kut usnem aljar pusau, nakaliang jonga, kumusherman but founder jongka seng repsdo, Reward Environmental Protection and Sustainable Development Organization, but WRF, Wet Remuin Foundation. Ngan penpau ba ya baro kikam, ba ngila yo ban pendep, hakini ki newsnem, ba ngila ya lenti navanta kini kenhun bang layo ban yalam la seng ya ka repsdo but wer remuin foundation house name arja kapra menta hadu ka arpui tarik u Desember arjar pusau ka repsdo kalayo ban pendep lajar aspa prapo teligi kam hakin repui teligi shinong ya ka jingpelut Nabenta ka jing pene pensa ya ka memoriang ha ka thain reward mingi ka longkumba lai pusan lak ai ki kam bangi shait le kilong ka jing pen ko chinong ka jing pen shai ha ki chinong ya ka jing don kam ban pene pensa ya ka memoriang ka jing tungding ka jing pelai ya ki khasau ha ki wa ki ki bodon ha ka than jongi ka jing pelong ya ki competition beper have a day but ka memoriang but kiwe kat ba ka wermuin foundation klayo ban penyo snam hado syajar aspa an repo unit ka snam nabanta kilong ying baduk hakatan bat kari kasi jongi ka wermuin foundation klayo ru ban sam bam samnep samborti batki kuwei hakapor Christmas haki nyosnem ka wermuin foundation kalayo ban pelut sanlak arfun rewajar sauspa sanpuitingka haka Christmas na benta nyosnem ka wermuin foundation kalayo ru ban yarap saupu arlak kandai pesan hajar na benta praspa anrepo tuli kilong ying hakatan bat kari kasi jongi kublai shibun kublai yapi barok Up. Masih bentar nak. Sudah, mulai dengar,